Kinuhikai giberhapo kalama jang ka Meghalaya Government LP Contractual Association menta ka Southtrek unailar ajar apuar klei kendo yumiti rangba ka jelau konrad ke sangma badhakani ka chi kendo ulong bana kaliang ka sarkar kamla shu banyara piki haba kran bekilat pathai khobor president ka association uba berbor yang tem ulai thu bakani ka chi kendo bo miti rangba ka jela kam shamlong ka basai so ula ong ha ka bastang gitib bha bakani ka chi kai ka de tang san phokanai sngi hindai ka sarkar ka pen beteng biang yaki penikai khadu khatsan snam ulong manakal liang jongki kidap da kani susi namar kani ka kta ya kayap ke im jongki kumkin hikai kontrak ula beteng baka seng kanam shong klikti berhadin ka jialang ansa shime karai benang pencur ka jiki eji kendu jongi berkistan ka long thik kumba takren restu kumba berkistan kama aji bunyi kita dapat sosi di naba kani ka norms ka jingle sarkar yang ini sosi yang ini hadu kata aku sedang ngintip ba kani polisi ka sarkar kale ngira longkum kamasi ka ba yalam syaka-jaka abdo umta ni na kaliang jongi ngem don atiar banile persyai ka sarkar ngem don kanu ka aban ong da kumoy pat anray adin manginang minang ne ngin salum committee ka bakarki adin nang tangin sa putna da koy barkaji akade kasing ka banyo ka jongi bangi ni kendo chief minister hakawasdang uong yangi ong ba panilan tianga kumnungan le manirap ya phi te ngi la persang penlum ya ki jingtep nang kiwai ki jila kumno ki rap ya ki noi kai kontrak te ya kataru ngi la ai nang tagabaar ka ba ngiyo juba minister nang examine mental system tam habangi kwa banyo egresal ai da kanik bantang ba ngamla banira ep keno panpan yaki ya ka sarkar ka baldep keno panpan yaki wai jing sisa ka bamenta ka ban pembet ada dan jing baklan balai kero ukti panpan ya ka lawai ka baldep matrai kani kam kaleka jingelam bakla yangi bali ki baik ba lada dei chicha ka sarkar ka ban simji bakle ne ka banta ka jingba jongkina hikai batjong ki wai ki nongchong chinong lade ban panthamai hakata korkom banam kta anda ingis ngosi ban mena ka ni por ka appreciation baga sarkar MDA ka ayangi ki noi kai contractual ka dei ban phathia hamadan ni ban that puram umta nakaliang jongi im padla pan mena ai ya kini por anrai insasim ya karai hadim alamin angne anrai ngabu kani kecing apan sngo se ka sarkar ne wat nang baha tang ben bisar to nang baha ben sanjar hakabas tang jing sisa ngitip baha bagade kontram kakam kan contractual la ayangi tang san bukanai singi itip baha kata balai pati ki ai continue yingi hadu khatsan snam ngimpan ben renew kadi ke sarkar hi ko pa pha yangi ngila tur khatsan snam syakhaw syaptam ngila ya ngila penlut ngila le ke benta ke badai ne ke benta jongi hanrei kumbala ong jakmat penban ka appreciation ke bagi ai ya kitu ki products ki jongi ki bila kelalong ki doktor ki engineer ki nong tei ya kari ki ong phathia yangi hamadan hasuro ngim sngo ya kata ladaka lado chief minister jongi bala kotkat ni ka buram kabang yo jing hikai yo jing start ni ki ayangi da kanik appreciation certificate nginam sngo ye don ki prana hikai jongi ki ba kim juan sim ya koordal ki wan sim hadin lice namr ki don tena kaliang jong office jong SDSO ber ka sarkar kim kedau keti ayangi ba kadon jing ma yangi katabi te ngilong kum balong ngilong kum kamasi kabalayalam na balate dok sa randang parialam jake jakapnya ngilong kum ta ngimpos niya bakan long ta nakalem jong yi yong sai ba ngimla anirap hi naman ladang yara bi kakta kade ke jing pentri bakla daka sarkar ka balatam andre ke jing sia jong nakalem jong yi ni kwa ban baha tingala ong sai lar pikwa ban baham de gin sar ban ta Januari hadu isar lobustani wei badu ba duna khatmat ya makhamat jong sar namla ban bala ngam tipte bakani ka an ki jong pi ka polisi jong pi
kakta enga kumnung ngamla ban lek pala kadang kikon layam wat la kata ro ong ba ngamla ban yarap bebi iyo ka bakum kata kejuba ya gni por gi tap ka jing sosi ngai kai pangiyo ka bakum kani por inang yo inang mut ba hapangi pan na imei pa daga ja inyo i daga ja lu nu ari ai pan ban yang i do mau tangi pan pau ka jing sosi amdai tang mangi kayin ka sam jong i baru pat kalong ru kajing jari ki wei part nai kai contract ki contractual ki workers ki badon ki wei department dara kalong kuni haga bastang ngem tipa lakhat ini ban pha hikai ngilale le jong ka kamram te hadin lawan ka norms kam de ki jing bakla jongi ka norms ka wan NCT norms ka wan how apply trick bena agos arjar sipau te balik pat ka penlong ya ka sarkar ban slam ban conduct ke antar exam hadu arja ka kendai kani ka kendai slam kale dei ga kajing penjot ka bakrau yang iki mai ka kontrak ban la chatur ngim la shu ban la chatur ngim la shu tengala ong sai hatu kajing bak la jung no kani kadai ka jong ine kadai jong piki polisi me kare ala ngal kali ni chief minister don burung ya kata te yong ba kani kam dei ka jing putre jong kam jongi ni wan ha arja ka thra kadai ka jing kai krokti penbang ya kabarata i pau ka jing sosi kompilai kai kontrak ka bang i bangilap ke bukum kini iyo khamta ni kujubab ka bukum kini tapi karai ka pin sim mata ya menta nakaliang jongi kangsan muni pala dan sim ai dom meeting ka bakaki dia lagi nang continue ne sim da kanu ka rai ka tu ya kata ka syong peranai kai ni sebenarnya hadin bangilat pendak ke meeting hak tu ka por baile entat kan mau bagari ka por exam ngin perle jingmut ya ka examin ka bangi haban ai ki khana ne ngin perle jingmut ya ka antar ka bangi dana ka mat te ya ka ai ka kam ka bangi lisenti ni haban nong sinsiaram ni haban perle jingmut ki khana kata ka ba ngi gile baru kata te na kata ki ai daong ba ngi feel entat inshallah dai pendon kanu ka jing perkhat mo nakaliang jong i amdei tang hakani ka porba ngi lale da kalinti ka bajai ngi lawat kilanti ngi ajing tho sa ka sarkar haba ngi dangkat bagi dang don hak school pan ajing nang jing sta ikna sobha peker pang yang ikinoi ka kontrak khamtam ngi kibala he ka arta ngi la ai ki jing tho ki bakum kita handrai ngi yo ekani ka jubab ka pamanta ka ba la ya rap bi ya kani nakaliang jongi di ko an ongkum ni oi kiran kilat tangba wat pan im man ta arsnem ban pan biang jai ki khun ki ti ngem don lat te ban lai chi ta ki wei lete kala khanglat sun don yang kumta nakaliang jongi katar ka chong haka jing mer jing mut lang ki paranai kai andrai ngamla ban ong yaman ta andrai nga chukdo ki jing ka ba ngi kendo haka ni ka pon ai kulai shibon ya ka jing pinna jong education minister jongi ya kata te dakaba burong na om kani kare tang ka jing pen thame yang ngitip ba south post nam tang hap pan le jing mut ban krekot kalong kum ba pha mare marathon ya kalong kami ka barang kha ko athai ka ba e ba nai sar nai kelo ju yang ti polisi jong pi ni la tip pa kadai pen ban ka jing seruya yang ni kumta nga ong sai ka arta ka pa biang yang ni kalong bangin nang la ban pen le jing mut kat ba ngidang don haki lai post nam je po hadai la cross south post nam sajirong lai pusan south po kala dom jing yang ni bangin pen lai jing mut biang sa sen pen lai benlong kum kena school nya pen ngathai education minister jongir ikhamti bahaya kata handai kani ka ba open jirong south post nam sun post nam kare tang ka boy ka ba pen thame yang ni pen jajai ya ka jing yakhi jong. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.